Ïathuh lypa u Krok ïa kaei kaban sa jia nangne shakhmat. Ka long kaba sngewma bad sngewshyrkhei bha ïa kaei kaban jia nangne shakhmat. To ngin ïa sngap. Paralok, wat skip mo ïa ka video khnang ba phin ïohi bha bad phin ïohi lut ïa kaei kita ki jingjia bad phin sngewthuh bha. Bad hangne ngi hap ban sngewthuh shuwa haba ong Krok mut kumno Krok. To ngin ïa sngap. Ha ka pyrthei jong ka science fiction bad serious foundation da u Isaac Asimov, Krok ka dei ka ktien ba la pyndonkam da ki jaitbynriew ba na Mars, kaba mut to understand something so deeply that you become one with it. Ha kata ka context Krok ka mut ym tang ban sngewthuh hynrei ban long shisha ka bynta jong kata ka jingtip. Kumba don ha ka dohnud, ka mynsiem bad ka jingim hi baroh kawei. Ha ka ktien kaba sngewtynnat, u Krok u dei uba sngewthuh kloi bad kham slem bha ïa ka jingshisha ha ka rukom kaba kham janai bad ïadei bad ka mynsiem lane ka pyrkhat jingmut. Example lane nuksa. Shu buh lada phi kylli na u phi ong, "What is the first president of India?" Te un ïathuh beit, un ïathuh lut, un ïathuh naduh ba sdang haduh ba kut uei uta uba long president bad un ïathuh detail bha la kha ïa u ha kata kata ka snem bad kumta ter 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 ter. Paralok, to ngin ïa sngap bad ngin ïa peit. Ngan pyni ïa phi kumno u Krok u jubab, kumno u Krok u ïathuh ïa kine ki jingjia kiban sa jia nangne shakhmat. Ka long kaba sngewma ba sngewshyrkhei bha paralok, ei kaban sa jia nangne shakhmat katkum ka jingïathuh jong u Krok. Peit paralok, ngan pyni kumno u Krok u ïathuh. Mo ngan thoh. Kane dei ka kyntien kaba nga thoh nga mo. Hey Krok, tell me what difficulties are going to come and in which year those difficulties will happen. Mo, peit mo ngan thoh Krok. To. To the next term, 2025, 2030 to ki jingkylla jong ka bneng. To ki point, pyni beit ki point, ki point to ar tylli. To ki point ba lai ki cyber security threat to ba san, ni bun bha ki jingjia. Long ki jingjia kiba sngewshyrkhei bha paralok, nga la dep peit, nga la dep translate na ChatGPT ong. Paralok peit ki point to khyndai tylli, to long term challenge. 2025, 2000 haduh 2100 ruh. To haduh khatlai tylli ki terms. Peit, peit mo paralok, ngan copy ïa kane mo. Peit translate pat sha Khasi khnang ba phin sngewthuh lang, paralok phin sngewthuh bha. Translate pat ïa kane sha Khasi mo, ba ChatGPT. Oh, peit paralok mo. Ngan shu copy ba nga ïa ngan kylla sha Khasi da kato kaba nga shu copy mo, shu copy na kato ba u Krok u ïathuh ïa kita ki term kiban sa jia nangne shakhmat. Please translate this into Khasi language. Mo paralok, ngan shu paste hangne ïa kato kaba nga shu copy mynta mo, shu paste phin ïa sngewthuh lut ïa kita ki jingjia baroh. Kita ki terms kiba bun bha kiban sa jia. Paralok, ka peit u ong kumno. Ka jingmaham shaphang ka lawei, ka jingkylli, ka jingsngewthuh bad ka jingma ba lah ban wan, ka jingthew ne jingmaham halor ka lawei ka long kaba eh ban shaniah, hynrei da kaba phai sha ki rukom kiew jong ka imlang sahlang, ka pule puthi, ha ka aiñ technology, ki stad la lah ban pyni shaphang ki jingeh kiba lah ban wan ha ka pyrthei. Kane ka dei ka thong ban ai jingshai shaphang ka jingeh ba kham paw bad ka por ka lah ban jia, hynrei dei ban pdiang kum ka jingmaham, ym kum ka jingshisha. Peit ba nyngkong. Peit ki term ba nyngkong, ki jingeh ba jan mynta 2025, 2030. Bad kane ka dei ka term ba nyngkong jong ka jingjia. Ki jingeh ba jan mynta, ka jingkylla ka mariang bad ka sumar slap ka dang long haduh 2030 bad shakhmat. Jingeh, ka jingshah ktah ha ka jingshah slap, ka jingpang ka briew, ka jingkylla ka lyer bad ka mariang. Lada ka jingshah shit ka kiew haduh 2 degree, 18% ki jingduh paidbah long ka jingduh habitat, 6% ki jingthung bad 8% ki mrad kin duh palat 50% na ki jaka kiba ki im. Bar peit, jingma shimet ha ka snem 2033, ka jingpang shit kaba jur ha India bad ki ri South East Asia kan lah ban wanrah ka jingshah ïap bad ka jingpyrshang ban mih na kata ka jaka. Jingktah, ka jingbym ïoh bam, ka jingpyrshang ban mih na la ri bad ka jingpang jingkyrduh, ka term ba ar. Ka jingkhel misinformation bad ka jingwanrah pyrshah ka imlang sahlang 2025, 2030 mo. Jingeh, ka jingpynlait khubor bakla lyngba AI bad social media bad pynkhlaiñ ïa ka jingpyrshah bad pynjem ka jingshaniah ha ki tnat synshar. Jingktah, ka jingpynkulmar ha ka synshar paidbah, ka jingïakajia paidbah bad ka jingeh ban ïakhun pyrshah ïa ki khubor bakla. Ka jingma ha ka cyber security 2025, 2030. Jingeh, ka jingpynïaid da AI bad rung ha ki system jong ka sorkar bad ki company. Ki jingjia cyber warfare kin kiew bha haduh 2030. Jingktah, ka jingduhnong ka ïoh ka kot, ka jingbym shngaiñ ha ka jylla bad ka jingpynsangeh ïa ki kam paidbah. Ba saw, ka recession ka ïoh ïeng ha ka economy ka la jia ha 2025, 2026. Jingeh, ki nongpeit bniah ki ong ba ka lah ban don ka jinghiar jur ha ka ïoh ka kot ha ka pyrthei da ka jingkiew bai kali, ka jingkiew dor bad ka jinghiar ka bynta surok pisa. Jingktah, ka jingbym ïoh kam, ka jingkyrduh pisa bad ka jingbym ïoh jingkyrshan pisa. San, ka jingkylla ka kam da ka AI haduh 2030. Jingeh, ka AI kan thung jaka ha ki kam kum ka aiñ, pisa bad transport da ka 2030. AI lah ban pyndap kam kiba duna briew shisha. Jingktah, ka jingïapher ha ka ïoh ka kot, ka jingduh jingim shimet, privacy, bad ka jingdon ban thaw aiñ ban teh lakam. Ka jingeh ha ka por hapdeng 2030 haduh 2050. Ka jingpyrshang ban phet na ka jaka shaphang ka mariang 2033, 2050. Jingeh, ka jingphet paidbah na South Asia, Africa bad Latin America ban poi sha ki jaka kiba kham shngaiñ kum ka Canada, Arctic, Russia. Jingktah, ka jingkyrduh jaka sah, jingïakhun halor ki lad jingmyntoi bad ka jingdonkam ban pynkhreh ki ri ba ïoh ki nongphet. Hynñiew, ka jingroi ki briew rangbah bai 2050. Jingeh, ka jingkylla paidbah kiba dap 100 snem kin kiew na 5 lak sha 2.6 klur da ka 2100, ka healthcare bad ki pension kin shah kynduh. Jingeh, jingktah, ka jingkyrduh nongtrei, ka jinghiar ka ïoh ka kot, ka jingdonkam ban thaw ki robot sumar briew. Phra, ka jingkulmar ka synshar bad ka kynhun pyrthei 2035, 2050. Jingeh, ka kynduh jinghiar jong ki bor ba khlaiñ kum ka US, ka jingkyrduh bor ha Russia, ka jingpyrshang kiwei ban shim kabu. Jingktah, ka jingïakynad jylla, ka jingbym shngaiñ bad ka jingeh ban teh lakam ïa ki nuclear, ne nuclear, ne nuclear. Khyndai, ka jingduna jingbam bad lad ïoh jingbam bai 2050. Jingeh, ka jingdon briew 10 billion kan pynshet jingeh, kan pynshet jingeh tharai mut ïa ka jingbam, ka jingeh bad rep, jingpynmih bam bad jingpynkylla ha ki lad ba don. Jingktah, ka jingkiew dor bam, ka jingbym ïoh bam bad ka jingpyndonkam ban thaw ka rep ka ri kaba skhem. Peit ki jingeh ha ka lawei ba khlieh 2050, 2100. Ba 10, ka acidification ha ka ocean bad ka jingduh ecosystem bai 2100. Jingeh, ka pH jong ka um kan hiar haduh 0.35 ha ka 2100. Ka coral reef kan duh noh bad ka jingim ha mariang kin julor. Jingktah, ka jingduh ka mariang ha ka dur um, ka jingbym ïoh khlaw um bad ka jingkylla ha ka jingbam ka pyrthei. Ba 11 pat peit, ka jingsngewthuh technology bad ka inequality bai 2075. Jingeh, ki bor kum ka brain enhancement, nanotech bad implants kin pynjop tang ïa kiba khlaiñ, kiba rit ki lah ban duh lad. Jingktah, ka jingïapher ha ka bor pyrkhat, ka jingïatai halor ki briew ba pynlong bad ka jingïakajia paidbah. 12, ka jingkylla sha nuclear fusion bai 2050, 2100. Jingeh, Ka lah ban ïoh fusion ha ka 2045, 2050, hynrei ka jingpynmih bniah bad ka jingshakri ha ka pyrthei ka dei ka jingeh. Jingktah ka jingpynslem ban mih shabar fossil fuel, ka jingkylla ha ka energy bad ka jingpynïaid lait na ka jingshah slap. Ka jingma ba kaba duh nongrim beyond 2100. Ka jingma astrophysical hadien 3001 CE. Jingeh ka sun ka lah ban kylla red giant, pynjot ïa ki planet ha ka future kaba jngai, ki proton bad matter kin khyllem. Jingktah ka jingdonkam ban wad jaka im shabar Earth, ka jingkyrmen ha ka space exploration. Ka jingsngewthuh shuh shuh, ka jingkylli ka por palat 10 snem ka long eh bad pdiang namar ka jingjia thikna te ym lah ban tip. Pandemic, sorkar bad technology ki lah ban kylla ka jingkyrmen, hynrei bun na kine ki lah ban pynbeit da ka jingïatreilang bad ka innovation kum ka clean energy, ka AI ha healthcare. Ka jingbym biang jingtip ki khubor kum ka recession 2025, 2026 ki dei tang ka jingsngewthuh jong ki briew ha social media, ym dei ban pdiang da ka jingshisha. Te sakhi hi ma phi paralok, nga la pyni ïa phi kumto, phi la ïohi hi da ka khmat la jong. Bad nga shu ïa share lem sha phi khnang ba phin ïa ïohi lang, phin ïa tip lang ïa kine kiei kiei baroh, ki jingjia kiba sngewshyrkhei, kiba sngewma. Te paralok, khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video ha kane ka channel jong nga. Ngin sa ïakynduh pat sa ha kawei ka video mo paralok. Sa share sha ki paralok jong phi khnang ba kin ïa ïohi, ba kin ïa tip lang. Bad lada phi don kano kano ka jingsngew ha ka jingmut jong phi, sa comment. Bad halor kane ka jingjubab une u krok, ine ka jingkylli ka jong nga, bad halor kane ka jingjia kiban sa jia, bad lada phi don kumno kumno ruh ka jingsngew, sngewbha sa shu comment khnang ba ngan sngewthuh ïa ka jingmut jong phi mo paralok.